Nomor balai bangas ngurem bangamla ban kner dak tiga jong ayunu ino. Habang rem election si post nem ngalong ngamli. Ngalong CM ngahap panri masih kemdot. Ngahap kilai steng menstep pensum pensat perkreaba mi masih kemdot. Thọ Phlang Senei PI ki pai ba lungai. Don kilong kemi ki iya nga ki Ummat nomor kimpoi perkhat bau niu em unong elam jonga mentala kan ni ka ba Phlang pit Phlang. Ngong em pimdai ban soper. Ngaso sorong mga besar ikun na kinikikti ki jonga ki mga trestom. Nganom tre da gawai pat kalimpi. Balai ke unit KHASI PDP ki persyang ban nyam nga ki topor. Kim Sngap nomor kitip pangamdeu kontraktor kitip pangamdeu supplier try ngan hambal Sngap ki bangani kam sherman kam don kam nga kam sherman. Ngadon kinikikti ki bau blay wa nga. Ngaso tho yang jinge junga jingem. Kawan teng teng lada ga syutu sangam. Tang arpo na shispa penum tep e mapi kipat ba bala na tu tang arpo na shispa stos nem kan lang bait artulur tengka mrei ngam tre shinero nama brei wai nga ka kot ke kya kei ga baja hagini ki arsnem na slow tu ka shem jinge bar hadin ka tang ayo snow ya ga jing oji di pai ba don ni pai ba bang te yi thei ba kami nyan da na sarkar leng ba tu ngamli hang nei kapor bakhang dam au nai thu ei bum yo e ai ngoi u blei ba phidang em nai thu ei ba phidu ai ngoi u blei ba phidang em ai ka sarkar san kidu khau sitre ka Phlang ada barsam da ai Jimgkren menta par ki ai kan no u konrad sangma kani ka sarkar menta ki ai Jimgkren baga sarkar kala pulut la palat praspa kan ru kulur bani le persya itu covid shanu ki pulut dia kata ka praspa kan ru kulur lada ki pai ba aga jela ki pedang ya kani ka jing ai Jimgkren jangan ka sarkar bagala pulut tangiu covid praspa kan ru kulur tingka o ki ma dia kersan NPP biang kersan UDP biang ngi ka PPP ngem pedang ngem hon nomor tangi ko aban khli onang iwan ka bo shanu kumno ki pulut upat ba umyo e kinong mawan sa taingon ngi taba sini atang gawe pliang kamyo ta kumno ken shano ga ja kain kata kumno la pinang kami kata ka praspa 100 crore ani ka sarkar kala shimram la palat khatsan hajar spa crore khatsan hajar crore ko ki pai ba manuti ban pun khu je kata karam